Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kidekat ke Meghalaya Cycling Association kila syang perkat lang bat kibor penya ya ke Meghalaya State Olympic Association hakas ngi baar na ke benta bane play jingmut kumno ban kintiu ke jingia kop nya cycle hapok ke jella hakani kas ngi kidekat ke MCA klio ya shibon ki jing ai jingmut na kidekat ke association kumno ban penlong ya ke jingia kop nya cycle hajalla shwa banyo ke jing itu wala kila bon ki khna ki ba penmelan ya ladi hak banya cycle sharom shanang laki long hakis rock na kilinti singkien ndek ni ke jingia la ka nya cycle kampat syam nasut thiet apok ke jella tikumta kani ka senjuk menta ka kenti kelak temu ban penlong ya kani ke jingnya cycle kum kawai na ke jingia la kai ke bapa ke jella par kalong ru kawai na ke jingia la kai ke bandan hak national games ya ke bala temu ban penlong hakani ke jella haus nam arja arpuar menta ka kenti kani ka senjuk klawe ki khna pasngotanat banyak cycle bakin pen kre elade namar kani ka senjuk kan salai wat ki sab jangki haman laki district. So internally it was decided. I mean, we are in consultation. We're just thinking out loud that we're going to come out with a calendar. We'll celebrate 50 years in our own way, right? So we'll present a Plan B roadmap to the government. Yeah. Yeah, we can have another. We can easily have another Northeast Games. Because we just recently went to the first Northeast Games in Nepal. So things are open. So in that context, we want you to, to for a minute forget the expenditure. We want you. Actually, just to interrupt John, what we need is an active association that conducts maybe once or twice or three times a year. That is what is needed actually. So this is a good time to start. And opportunity is there. Ini kalau ban promote ini ke sports, kanta mira iman kasi ini kipon ta kan ang ni kasi nang bun kena ki banyak cycle charum chani. Te kani ka action jung iro kundet kan chupa ay petit ibi ba. Ngila asdang na du ustem arja country tertet. Hawat tu kipor dang duna. Midan ta katiga nungit ki ba. Inya cycle charum chani. Andre minta hengat kai. Kai ida ka jung khamar lu. Lapon bagi kena kacpia pia chu sing kendong lapon kena banyak cycle. Te ka jing yo jing tip jung iba kanton kene ka national games. Ini te bakat kum ke jing tip jung iba ka cycling lu kene ka win ni event ke bagin kandak ni. Te kum tangi na ka association kuma pitip hi galung tangmangi ka association ko menta ko mi kara ya. Ngilaya perlu ke jing kenduk ber kene ka komiti menta bani pekat presiden buat kene ka kam kai. Kumno bangin laban promote kumno bangin yo kita len kumno bangin yo ban ki banang kumno ki sub yo ki kena dulu ban ki stage ni mainly ban ai ki kalat bakin compete ki different national games the mainly gani ka association many form ro bangin I baki bon bha ki kena ane ba Meghalaya ki badan ne kata ka sub banyak cycle nang tapi I bah ni kalong ko long terrain ka long hagi long ki kena dikenya cycle ki dan kata ka strength ka bakin niya long distance ni bakin compete ikini different national games kan tikani ka association kanya ra bangin what linti bangin reach out chekini ki districts mar ki buan ki districts mar ki dan ki cyclist ki badan ni akan ka talent ini kita ka jingtemu bakin cycle professionally bakin compete kan te pung biya kan bi presiden ro iru ila bidang sobah ini te ngin kadang jung iru ngikan kam sa pembiang kor Islam tendet iki basa te bar khaju ko poru kila ANC mingi ki on banang ni sakam bangin pelong no ini competition ngila ban pelong competition man ki district ngila ni kita kena bintip minyo ban wat iki kena ki badan kasap ki badan ka bijing sutanat ban ni ka sports nomor ko bi on kadi ko we ni ki sports ka pamenta ka along upcoming hapok state jungi bar hapok kari India hebra ko we te ki prize money ro menchuai on kitan ki khamduna agen ni event rementa pek yang increase ki prize money te ka jing penkio na ki ni ka prize money ni competition juga stage kani ka tai dei IMC mi khana kan ai la chu ki oh kumang itip ka cycling kadai gue naki event sa Olympics
Hangi siang la sang slam pelat ini apa mengela. Mereka wala taru kedai gigi sedang berit ban ikemen ba nangis kman ila ban sei ki sap ki talent ki bang idon hangi setiap bang inget ba ki haki senam ki ban wan ila ban le inam ta ki ki khana ki badon hangi sap khantam man nya cycle ni ba haki jing persang i bor berit jong ka station ni la kat tu ni senam ta kat sabangi pa ki competition ki khana jungi ki don met ki wanra ki nam ki pero man hakani ha asam ru borok hat ki top positions ki de hina magila ta nget ba ha India ban represent wat ya ki India ru ki khana ki don ha magila ka ke bangin kam ta kalong ba in wat iki bat makiru bikin wat ini nang bangin la ban penmi ban ai platform nam ta chongki Sakwe ngapa panong kalong ba ki khana ki bai ba pe ikani ka video jong i menta kalong ba da pidon ka interest siya ban nya cycle la pidon ka ta ka jing thu jong phi ba kinchim ikani kam professional pi sobha wat ini ka action jing wani kendo ini ide ba ban job pidon hani kong yu ni ngidan bangi ini ka action jing katai ka we ka kwa ban ong ni khana kalong ti hadu mentah hadu kan ngut ki khana ki bala penya so ka session jong phi komentar ngidan kumba arspa ngut tamba ki active member kumtu hi na ka jing don jong covid menta ngim chula sin terlong ki program skini kita i ngim don issue menta ha kumba system di ting issue dan kumtu kumba sau ko san pengut kan active members tang madang ni smart ilang persang yang i hadin benglai kendo kemu sing la batai yang ki i bengin le no bengin le in persang yang menta man sedang dia ban lumlang yang iki members baru kai na baru kai ke district Yaki members ni nam limit rate tang yaki ki berit it's across all ages. Di mentana duk ba lockdown ngatrai not only nationwide tang within hamne ha Shillong hamne pa Meghalaya jumi ru kila ya pun ba kila ya nya cycle. I mean of course the news now every state in India everybody is promoting cycling. Different states are doing they're coming up with different plans to encourage cycling as a part of life. They may ikani ro apa Meghalaya mantanong kila bon bah ki priyo ki mathiat ki ka cycle bakin nya cycle kan. Sunrise na mansya pini itang iway argon ki banyak cycle rementa pini ikat pia pia chinang kutong pia histor pia kat pia klai ti pisot ho bakani ga chin stona ki priyo ya gani sports ni long ka ang ki ushu